Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kumba Jeffrey Epstein record haka Epstein file jungu nakilang kacang aru ki record ngabiang halor katoka jing bernyam kajing penting persmit jong uto John Umsong uang bangat hata kador jungu te pinle ranya yu ya kador haba pilanut ben komen kum kito ki kentien nga hana uang ba kadon kajing kta iki bahaying basem jungu te lada komen mau yang kum kito ki kentien bat hato ki bahaying basam jonga kinom kta lada mem day usipai Miriam na karyam sipai kum to tangban penting nga kan mau baka jingriam ka jing pen I ka jing me ya kato karyam sipai kalong bian kalong ilegal kum ta lada manga ngale e me men ngat haka ai me aksipai me akla me komen selama korenga me penjak buram me karim sipai hatu me mengat hakajing saja lada manga ngale dakan mau da perkat ba yo me syong harunar yo me bam jadai lada ma pia komen pia like thang to kumta ngansa penmi ya kajing kram kajunga baru John Umsong ngan penmi be namar kiri kod junga kibiang hello para bro ki baju kersan bahaya kan ka YouTube channel kajunga dia hagan ka video nga ko on pinsai lang pi baro ki parlok ki bari kinong kersan junga halor ka to ka video ka Bangladesh pelat sephang ka jing penting pensmit ka jing berngam bat ka jing komen klamakor John Umsong nga te nagilang ka jungu ulawan pun nga ngai iru ula text nga ula request ban pa delete no ka to ka video te nagilang ka junga ngam delete namar ngala dep ong yu ngala dep pensutu yu ba haswa bangan delete ka to ka video udai ban panma pial de link ba ka video udai ban pensai skipat ba naka kadaw hakano ka norim tim si kren klama kore nga kumdo hakano ka nongrim penting pensmit berngam bat komen klama kore nga kumdo ngakwa ba mau un pensai bat un pan ma penga link ba ka video lada upelat haka channel lajong lane lada usen yang aru nakaleng kajunga ngan pelat henry bansu request bangan delete nakaleng kajunga ngam delete ngada be keren badu namar kajing kwa kajunga kalong ba un pan map link ba ka video kenang ba mapi ki pajba no kersan kejunga bat ki bahing basem ki parlok para jor jung uru ki nesai ki nesutu namar nagaleng kajunga ngam su tenat ngam su bang ba wan install nga daki ketin ke baklamakor penting persemi cenga bernyam nga dak ba uriam sipai kenang ba mangangan ting nagaleng kajunga dalai leru em nganam ting ngam dai utau breu bating bi ngam juting namar ngatip ba kajing penting kajung hu kalau bau kentro nga hatu manga ngadai utau breu bating mo ba penting nga ngam ting ngam kwa ba penting nga dak ba pialam bakla kenang ba mangangan kebung ngam kebung ngan keren be ciki jingsha kumta bapin komen klamakor bapin penting persmi cenga nakaleng kajunga ngam ti bat lada pikwa ban yo jingsha na kipat ba nga kentu yipi ba pidai ban record aka video nangta sa pelat haka channel jong pi lane pila ro ban senanga ngan pelat manga kenang ba kipat ba kinesai halor kanu kan nongrim ba pi komen klamakor nga ba pi penting persmit ba pi bernyam nga halor kanu kan nongrim
Nakaling ka jonga ngadon ki record ki jonga ki biang kumba u Jeffrey Epstein u record haka file ka jongu kumba u Jeffrey Epstein u record haka Epstein file ka jongu nakaling ka jonga aru ki record nga biang halor ka to ka jing berngam ka jing penting persmit jong uto John Umsong te lada pediang ya kane ka jing kentu ka jonga nakaling ka jonga ngam delete ka video but lada ma phi ki pat ba phi kwa ban yo sngau ya ka jing kran phun ka jonga ba John Umsong ru ngan sa pelat bat phin saya saki namar ka jing kwa ka jongu kalong ba manga ngan delete ya ka to ka video ka bang lada pelat banga that ka komen ka jongu uang banga that ka dor jongu te phin le ran yu ka dor haba philanut ban komen kum kito ki kentien nga hana uang ba kadon ka jingkta iki bahaying basem jungu te lada komen ma yang kum kito ki kentien bat hato ki bahaying basem junga kinom kta na kaling ka junga te ngam snga hap ya ka jing kerpat jong John Umsong ngam delete ka to ka video kumba mau ulah komen pengklaim ran yang aku do kumta mangaru ngadon ka hok bangan that ka komen jungu te wat langa that ka duru haba ulah kam sama te haba mau ulah kam bau komen ya gitu ki komen balai pilaranya ka dur ngadon ka hok te haba pila komen kumto te la danga ya ka anju ki sakhi ki biang kumta wat juong ba ki bahaying basem jong pi ki somo ki sokta ba ngapala ka to ka video hato kajing komen jong pi kajing komen klama kor jong pi hato kajing penting resmi jong pi hato ki bahaying basem jong akinam kta naikren ki bahaying da perkhat swa ya kajing long lade pi de ban kala nang ne sakmat ka jing long jong pi namar da pi le sa kumne la da pi imsa kuma pi imenta rapi pen i kum kato kar kum le ka jong pi rapia kandu bat bae umma hame e pin rai ule ka kam pin wai pin syong harunar bat pin bam jadai u John Umsong haba u ekran bat nga haka pun kol ula berngam ru nga ba un le ya kai YouTube channel ka junga na kaling ka junga nga jubab yu da ka pasai le me kat ba me ngobit ban le na kaling ka junga ngam so tang ba da kan mau ya ka jing bakla la de yo me janja me da kan mau me le ayu nga da kan mau mo yo me janja real de haba me le nga nagaling ka jungaru nagam da justice la de ngan ya fight bat kirikot junga ki biang kumta da perkhat bunsin shwa ba men le ikwe yo me ngat haruna yo me bam jadai me kam yala de ba me dei uspai hato me dei sha uspai ne me shukam me shupen i tang kador lada mem dei uspai miriam na kariam uspai kum to tang ban penting nga kan mau ba ka jingriam ka jing pen i ka jing me ya ka to kariam uspai kalong bi ai kalong illegal kumta lada manga ngale e me men ngat haka ai na kalian jong ka Armed Forces Department lane ka Military Department ka sa penstom yame lada manga nga leting e bat nga kaput me dakkan mau ya ka jimaklal di mem day ban berngam ban su ken sang ban su ken he tangala di kumno mele nga dakkan mau kita yo lada amel le kulmar kumang ong mentan yo me syong hapatok lane yo me syong harunar yo me bam jadai me riam melade dakarim spai tang ban penting persmi cenga me berngya menga me komen klema korenga hatu kamlong be aile katkum ka military acts hatu kamlong be ai namar kispai kilong kibadan burong namar ki cipai kidai ki bapet ya ka syong syong sengai ya ka bah kami atakari kumta usipai kumame atme
ban su berngam nga ban su penting persmi janga hato mempen khen ya ka anspai lada medai sha uspai lada ngale ai kamut men dukam henrei ki don pat ki boong ba ujuan song dei uspai henrei usu akspai usu riam ya ka riam spai udai tang unong belah te medai tang unong belah henrei me akspai me akla me komen selama korenga me penjak buram me karim spai hatu mem ngat hakajing saja lada manga ngale dakan mau da perkat ba yo me syong harunar yo me bam jadai kane kajing kran kajunga kalong ru kajing hikai ya pibaro ki nongpet ki parlo kajunga ba phimdai ban komen lapla ba phimdai ban komen klemakor yanoino omdai tayanga ra yanoino ru namar lada phia kan du badu buru bosneu un le akam phin wai phin ngat ka jingin ja kane ka awareness program ka junga ka jing hikai ka junga ya phi baro ki parlok ki baju kersan bhai nga i bhai phi baro ki nong kersan ki junga kum tang perso thu ya phi lingba kane ka jing le meng ka jing le kraw ka jing kwa jongune u jon song ban explode junga na kaleng ka junga ngam pandem nrei ngayat step by step lanau kumta mangaru ngan mangaru ngabiang ki saki ki proof bat ki record dakan mau kita waju sokhan tang pamidei nongkarsan juga nongka political party waju sokhan mangaru ngadon ki nongyara mangaru ngadon laki jong ki nongbut dakan mau wat jukwa on explode jenga wat jukwa on challenge jenga ngam kwa ya phi baro ki nongkersan ki junga ba phin le reudum kemale unegu jonso te parlok saya komen hang tu lada phi kwa ban yo sngaw ya ka jinga kran ka junga bat u jonso ngan sa pelat ya ka jinga kran ka junga bat u jonso ling ba ka pun kol saya bisar manu badai bat manu balai lada ma phi phia komen phia like thang tu kumta ngan sa penmi ya kajing kran kajunga baru jon umsong ngan penmi be namar kiri kot junga kibiang kumta saya komen hang tu saya like hang tu lada phikwa ban yu sngaw ya kajing kran junga bat ujon umsong haka phun kol kumta sa komen sa like hang tu ngan sa penmi ya kajing kran kajunga baru te parlok ngam kwa kran pun ketin kublai sibun kublai sejarmu ngin saya siam biang hagi bepet ki video